Te nga don mynta hangne ha Mylliem constituency ha kane ka program ka sur jong u paidbah, namar ka MDC election kaba ngin sa ïoh ha ban long ha u bnai Rymphang la shim bnai. Te ngi la ïohsngew na ki paidbah ha kiwei kiwei ki video kiba la dep ha kane ka channel jong Forefront Media. Te mynta ka sngi don hangne ha Mylliem constituency, te kumban shu pyntip khyndiat hangne ha Mylliem constituency, ki kyrtong kiban ïakhun mynta ki don kiba thymmai bad na ka liang jong u sitting MDC, na ka seng jong ka Congress, um ïakhun shuh, la pynïeng noh da uwei u kyrtong. Te ban sngewthuh ïa ka lyer election shane, ïa ka lyer jong ki paidbah ki beh shano, namar ba u MDC u sitting um ïakhun shuh. Te kan long kumno ka jingïaleh, kan long hapdeng jong no, ban sngewthuh ïa kata ngin ïakren ïa ki paidbah sha kane ka constituency ki don ban ong aïu. Ha ka jingpeit jong ngi te ki paidbah ki la kwah ban kwah jingkylla mo. Te ha ka VPP hooid ka rem ha kine tang khyndiat. Te nga i ki Mylliem sha ka la kwah jingkylla. Nga i hooid kine kiba ïeng mynta te kiba bun mo ki don haduh saw ngut ei trai. Te kata ka jingïakhun trai ki dei beit. Kumba nga i ka VPP bad utei independent trai ki dei ki paidbah mo ki ïa peit. Te nga i shisha ba ki paidbah jong ngi ha kine mynta ki la kwah ka jingkylla. Te baroh shi katta ki juh shi ki juh nga i ki ong ïeit shi ïeit jaitbynriew ïeit shi ïeit. Te kam don ka jingkylla. Te u paidbah haba u mad ïa ka jingeh, haba u kynduh ïa ka jingeh, haba ka sorkar ka dei ban ïada mo, kiba ong khyndiat. Te namar u paidbah nga i pat kam long kumta. Te nga i ki paidbah ki ud ki jynjar. Kaba long ha ki mynta baroh mo, ki paidbah kiba shem te nga i shisha kum u paidbah te ïa kaba mynta. Te nga i ki kwah hi ka jingkylla. Te ngi kyrmen hi ba kata ka VPP kan wanrah jingkylla. Te hooid ki barim ki la mad, ngi la ïa shaniah, ngi la ïa, baroh shi katta ngi la ïa peit ïa ki ba mo kin don ka jingïada ïa u paidbah jong ngi, u ri Khasi jong ngi baroh kawei, Khasi Jaiñtia baroh kawei mo ka mo. Te mynta kaba ong noh de kim ïoh kaei kaei kum kata. Te ngi i baroh te ka long khamtam ngi peit ha ka Mylliem jong ngi, ngi i ba ki kwah hi ïa ka jingkylla. Ka mut ka jingkyrmen ki don ha ka VPP. Ha nga nga i kyrmen ïa kata phi ka VPP hi kan. Te nga kyrmen hi ba kan wanrah hi jingkylla hi kan kum ki paidbah mo. Te kum ki nongïalam, kin dei ki nongïalam sha kiba long kiba shim khia nangta kiba don kata ka jingkitkhlieh namar u paidbah, namar u duk u suk, namar u bylla u sngi, namar ka dei kata hi mo long haba ngi peit shisha lada kam don kum kata ïa u ba bylla sngi te ïano pat ngin peit. Te hooid uba biang u la biang, uba duna u nang duna phi ba ïa kata. Te phi tharai phi ong ba ka jingïakhun kan dei VPP bad u independent dei. Independent ha. Te phi tharai, Congress balei kam don shuh ka jingïakhun? Em, jingshisha ka Congress ki dang ki kum ki riew rangbah ki ïa ïeit. Ki dang peit hi mo tang ba kam wanrah phi ka jingkylla. Ka wanrah jingeh te ngi i ki mynta ruh ka ngi ki MLA ka la nang duna. Te ngi i kum ki nongïalam ruh kiba don ha katu ka seng ruh ngi i sang ki la sdang ban mih ban phet. Te kum ki paidbah ïano pat kin shaniah. Te ki la nang duh jingkyrmen, ngi i pat kumba long ka VPP. Haba ka nang i ïeng te kin la nang shaniah ïa kata hi kan mo. Dei kata hi te ka Congress kaba ngi ïa peit mynta te kiba bun ki la nang, ki dei hi dei ki nongïalam hi kan mo. Te haba ki nongïalam ki pynduh jingshaniah ïa ki paidbah te kumno u paidbah un shaniah pat. Jingïakhun ban ha ne ha Newmer te kham, ki kham ïoh ïa, ki kham ïoh. Prah, prah kham ïoh. Kham leh prah ha, kham beh hane Newmer ke. Kham shong shit prah. Ha kano rukom phi i phi kumno? Nong kumno ke ba. Mynta ke long ba ki thmu hi prah shini. U sitting MDC jong phi mynta um ïaleh shuh. Te ha ka VPP ruh mynta kane ka jingïakhun ka tang 35 vote ka jingïapher. Te ka long kumno kata ka jingïakhun, ka jingïapeit jong phi kan dei hapdeng jong no bad jong no trai? Tapi kan kum ïakhun te kan wan Congress bad VPP. Kane ha Mylliem. Ha. Phi la leit ka ban sngap ïa ki sur kan ba sini stai ne? Em long ngi ïa shongkai mynta ngi ïa lap khana para ba ïa shongkai kat sha ba ïa lap khana pat ki lap khana ba sha u prah ïa ki. Ba kham khan dei ka? Prah. Prah. Phi marwei phi i kumno ïa u Prah? Balei? Nga te nga la ïa Congress phi ta. Tang ba shu long khlaiñ Prah. Ha, khlaiñ Prah, phi ba ta Prah lut. Phi tharai ka vote bank jong u sitting MDC ka dang don hi em? Ka dang don hi mula mula te. Phi shane? Ngam ju leit shane shane. Kham shongshit kaei? Ngam tip kein, ba ngam ju leit, ngam don por hi tang ban bylla bai khaw ruh ym lap, ngi leit shane ngi lap shane. Ju leit thep beit, ka kyrteng na jong la ïoh ka dei. Ka la sha da ju leit thep phi pynshong nongrim kumno ta? Ngan pynshong kumta nga thep ka ba mon kein. Dang. Ka ba mon beit. Phim kwah peit briew, phim kwah peit party. Em, ngam ju peit party, tang ba ki da don san ne hynriew party katba ïa don ha ïing ong. Te la ïa thep mar mar ar ngut ne mar mar lai ngut, ngim ju ïa ïeh re. Ïa phiah beit kein. Ïa phiah briew beit ïa. Ngim ju ñion re tang sha uwei. U MDC sitting jong phi long kumno? Tip, tip re. Tip re. Aha, tang ba por thep vote ong. Da ïa don saw ngut, la ïa sa mar ar, da ïa don san ngut ïa sa mar iwei mar iwei. Ngi ïa thep beit. Da u kutei ruh ïa thep hei, u bom ruh ïa thep hei, u mombati ruh ïa thep hei, u sing ruh ïa thep hei. La ïa sa briew beit mar mar iwei mar mar ar ngut. Kham shoh ba ha phi pat dei kaei? He? Ha phi marwei. Oh, nga tam tip re. Nga te por thep ha ïing la ïa beit kumta. Nga ha ïing ki khun la ong. Pha phan thep shano ei. Ong thep shuta. Ta ïa sa briew mar ar ngut mar lai ngut. Jingsngew jong nga te mynta dang dei first te mo. Ban thep te ngam pat tip bha long nap. Nong me mo. Phi rai kumno, phi thep kano, phi thep kano, phi de. Kata te ba ngam lah batai mo, hynrei jia peit mynta ban wan election mo. Ba kham kop bha ïa no, phi ithuh kine ki kyrtong ban ïeng. Na shane ka ïoh. Na shane te ithuh hi khyndiat. Ba dei long kum ka rai tang pat lah batai ra. Oh, pat lah batai ra. Ka mut kane kan dei ka first. Kane kan dei ka first, ah. Kita kan bok ma. To. Thank you. Nda shu peit shane te long la i khlaiñ hi ka VPP. Ha kano rukom? Namar ba la peit naduh ka, kane Congress ne ruh ma. Ka la kham biang ka VPP te. Te mynta ruh nga ngeit ba ka VPP hi. Une u kyrtong jong ka Congress ba pynïeng mynta phi ithuh phi long ni. Ni te ym pat da ithuh bha phi namar ba ka shnong ruh pat wan pat ite. Namar ba ka jingpeit jong ngi te long dei ka VPP hi. Phi ju leit sngap ïa ka sor ïalap? Don hi ba leit, don bym don por ma, ngi ba shong dukan te ngim don por eh ban leit mo. Phi don jingkyrmen kumno ïa i kyrtong jong ka VPP kong? La shu peit te long ngi ruh ngi kyrmen hi namar ba long da shu peit kane ka MLA ruh long i biang te. Kane ki jong ka VPP ai. Te long kane ka MDC ruh ngi kyrmen hi ba kan ba dei jong VPP hoi. Phi tharai ka jingïakhun mynta kan long hapdeng jong no bad jong no tharai? Ka la peit. Ngi ngam nang ong ka jingïakhun mynta te kan dei ka jingïakhun jong u independent bad u Prah nga tharai. Independent bad u Prah. Kata katkum ka jingïohi. Katkum ka jingïohi. Ha kano rukom phi la sa? Namar ba ki briew ki la kwah ka sorkar thymmai kein ban leh ïa kata u, ban bud na u Prah ki la kwah ïa ka sorkar ban sorkar thymmai. Te ka independent pat ka mut u long ha ka sorkar ba la long laitluid, um don seng ka mut u lah ban join ha kano kano ka seng ruh. Ïa u sitting MDC pat Congress. Utu tu khlem ïeng em. Utu tu ngam nang batai utu te. Okay. U briew ba pynïeng ma ki pat long kumno? Congress te nga tharai kam da don, kam da, ki briew kim da kwah jied shuh nga tharai namar nga ïohi ka seng Congress kam don jing development ei ei te. Ki briew ki la phai khmat. Ki briew imat ki la phai khmat beit kiwei ki seng. Ka jingphai khmat kiwei ka long kumno, da ka jingkyrmen kaba kumno ki ïa bud? Ngam nang batai ki kata ka jingkyrmen te ma kita ki jingïaleh te imat kin dei kita ki ar seng hi ke. Independent bad? Bad VPP. Phi marwei kham. He? Phi marwei kham jop phi mano? Ni kata ngam nang batai, kam paidbah te ngam nang batai. Ngam nang batai kam bari te. Ma la biang em. Ta nga leh. Ta kane ba ngi lei ngi peit ngi ong kumno kan kane election MDC te ka long hi ngi ong no ka long hi kum ka ju long hi. Ha ka liang jong paidbah te kin hap ïa peit kein. Mo. Kino kiba kham i kit khie ha ka jingmihkhmat. Ngin hap ïa shane hi kita hi. Namar ngi kheiñ kumba ka jinglong jong ngi ki briew te ngi la peit katne, la ïaid ka por, ki ïaid, la ïaid, ngi thep vote katne 10 snem te ka mut. Ngi peit na kine ki lieng candidate te baroh khoit. Ki shu nang ka ktien te kin kren, dei ka kam kam leh te ngi leh kumno kan. Ngi kum paidbah te ngi hap kohnguh beit kat ba ki pynïaid hi ma ki. Ki la thaw kum ong ka nasib ba kin ïoh ïa kata kaba ka don MDC ne, ka don MLA ne ba ba. La ïoh kata ka nasib te ngi lei ngi long kum ju trei, kumta hi, ngi hap ban trei, ngi hap ban ktah hi. Te jingshisha pat ki jied ki paidbah ïa kine ki MDC ki MLA dei. Hooid. Te hap pynshong nongrim bha shuwa ban jied. Te. Phi marwei phi da jied ïa uno uno kyrtong phi peit kyrtong ba kumno. Te ngin hap ïa peit bha ki ba long shu buh noh mynta kum ha ka jinglong briew ma ngi mynta kum kine ki pyrthei mynta te long katto phew tylli ki snem ki la ïaid te. Kine ki nongmihkhmat ki bun ba sa shu wan sa shu ïa ong la ong ngin leh kumta. Te long ka mut haba kat ki nang mih kiba thymmai te ngin hap ïa continue, continue. Ka ïaid beit ka mut ong noh. Hap continue, continue ba thymmai ngin hap ïa jied shi jied. Lada bym long utai ngin hap ïa weng noh hi utai. Jied biang hi uwei ba thymmai. Kumta hi te. Mynta na pdeng ine ba ïeng kham i biang ïa no trai ban phah sha ka KHADC. Kine ki MDC mynta kata ki ba ong ïa phi mynta, ka mut long kumba ngi ki briew te ka mut ngi la dei ba ngin shim chance beit noh sha dei kiba thymmai ki. Ngim dei te mut ngi barim ngi la dep ïaid, ngi la dep ïaid lynti, ngi la dep ïaid kynduh. Kim i mo noh hap ong noh mo. Kim i poi te shen shano te ngin leh kumno. Ngim ban shu ngi hap shim ti hi, hap jied kiba thymmai hi. Kine ba thymmai mynta ka VPP, independent. Te ngi long kumno jingïakhun. Te kine arngut te mi nang batai phi ba. Kat jingïasngew la ki paidbah iwei arngut, iwei arngut te. Ki ïa shim chance beit hi kine hi tang ba long um tip pat kan. Ïa kata pat ha ka mynsiem jong ki briew te tip kaba long kumno mo. Ka Congress ka dang don chance ne em trai. Ade ka Congress te ngim pat, ngim nang batai phi mar ka sur jong paidbah te ngim tip lut te namar ngi mo ong noh ngi don beit hangne ki kam la jong beit kumne ngim rei da ïohsngew te. Ka lah ruh ba kan don chance. Ne tip kan lah ruh ban don chance shuh ruh ym tip mo. Ha ka jingshisha ka don ka jingkynjah ha kane ka election mynta ka daw ka long namar ba ka pynslem ka sorkar ban jied ban pynlong ïa ka MDC. Te haduh mynta ruh ka don ka jingkynjah mo. Te kaba paw hi ka long ba haduh mynta ngi kheiñ kane ka dong jong ngi ki dei tang kine ki artylli ki seng, ka VPP bad u kyrtong shimet u Lionel Longkhlaw. Dei tang kita kiba la wan mih shane. Te kata hi. Te ngi i ba Congress ha kine ki snem ba la dep kham khlaiñ shane mo. U sitting MDC ruh u dei na Congress. Wei mynta u la pynïeng noh da kiwei. Te tharai ka vote bank jong u ka dang don ne em tharai. Ngin ïakren ïa kata namar mynta ki briew ki la shemphang bha kumno ban jied. Ki la kwah ïa ka jingkylla. Namar ba ngi ïohi ba kine ki sitting MLA ba la dep, MDC mo, Bah Ronnie. Te imat ka jinglong tymmen jong i ne kane rukom samla shuh ban trei kata rukom ba dei kan, ka ïadei bad ki samla, ka ïadei bad ki shnong ki thaw. Dei kata hi nga ngeit skhem ba sngewmat ka sur paidbah ka la wan la kwah ïa ka jingkylla wat hapoh District Council ruh. Ka mut da ki briew ba thymmai. Da ki briew ba thymmai. Ki long ki ban i kit khia ïa ka ayu ka ïa ka constituency baroh kawei.